lai spa sapua Hakakateng pa badukun badaman sem Bakhuid. Amen. Kai jing e jung trai jing yu Jesus Christ bad ke jing e jong blay lam bad ke jing sulog jong men sem Bakhuid kindan rengkat bad pi baro. Rengkat bad pi ro. Ya ngu ya blay try kan rat such sin. Nak benta ke jing kurku ka ba ngila na u kam tam e. Ula ingi kamet kabasuk kenjai, ula yada ingi barat shemit, na gijing mansau, na gijing pang gijing stom, na gijing jinjar, jong gijing imbaro. Kamtame ula ingi gane gasngi batmai sajisen, kum kadak gijing isne gijing uyangi. Den matu kadau kohan men kopara sajisen token, ngin IT lade ha gijing sumar gijing uyangi iwe paywe. Kenang bamangi ngila ban lebha ban imha kumchuro ban penlong kajing kajing kum kata kajing ai sakhi ya ke gospel kajing hasutala ke perthei ko hanmen ko para ha kana ke step habang yuan ban simbenta ha kana ke mas ke Bakhuid to ken ngin pen khoj ngin pen subai lade kham tame na ke benta ki pop ki sang ki banglale ha ke Sngi ke baladap ngin pan map not rai ngin pan gajing snei gajing yang i wai pawai leng ba gajing dowai gajing i baro lang nga phla hau play badan bor baro badya phi ko hanmen ko para bang lale pop shibun e da gajing purkhat da kiktin da kikam da gajing leklet da gajing le palat jonga da gajing le palat jonga da gajing le palat bakrawe jonga Namar kata nakarpa dia kamaria Bakhuid kabai sa kate soti ya kangel bad kirukud badia pi kohan men kopara banduai nak benta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis na yangi badalama biki pop jungi unyalam yangi sha kajung bom jukud amen. Striking right go play is Sngi. Striking right go play is Sngi. Christo go Christo ra go nong penim johnny penim yagi. Striking right go play is Sngi. Striking right go play is Sngi. Christo go Christo ra go nong penim johnny penim yagi. Tong in ya duai ha kenai kamas ke Bakhuid nge duai nak benta I laflin ba inyo ya gijing koi ke jingkia ha kalen kemet berkemen sim u try on rekondong ya I undai I na
kejing snu baro bat kum juro ngidwai na kabanta I Alexander Lingdo kam tame akan kesngi ba insale ya ka CT scan ngidwai ba blade track and rad undan rangkat bat I un kurko I kam tame un ai I kejing koi kejing kia ka bapura lang ba kejing sumar jongki hapo hospital to ai bagi dawai kedeshin to ai bagi kejing test kejing kibaro kan long kata kedawai kedeshin kalau ka kampala na kabanta kejing im Jong Alexander Lingdo. Koblei me uba la kentup ya baro ki kon jong ka an Bakhuid jong me ha ka jing ye ya me bat yaw para marjan to ai ba da ka bang ibat ya ki hukum jong me en pan poi yang I sha ka jing em bom jukut daw trai jing yu Jesus Christ u kon jong me u bim bat san cha rank card bat me ha ka jing long ko wei Jong omen sim Bakhuid ublay junam la junam. Amen. Kajing puleh jong kitab uhakai noi tholupa. Kalau nong ka panukong kat khot ka bai vei ter hadopra. Hakasnem ka ba ar jong usem darsus ha ubnai ba henriu. Hakasni ka panukong jong ubnai kakten utrai ka lawan leng ba uhakai noi tholupa. Ha usera babel ukon usaltian ulat ka Juda badha u Joshua ukon u Johok sadang ulengdo rangba utrai ki pa u ong kumne une upai ben reu u ong ba ompat poi kapor pantei biang ya ka yeng utrai ti kakten utrai kalawan lengba u hakai no tholupa hatu ka demo kapor ya phi ba phi hi pinsyong hala ki yeng kabalaker bha kat ba ka ne ka yeng pan kadon ha ka jingjon ti namar kata utrai ki pa u ong kumne tu da perkhat lajia ayu ya phila bet shibon henrei phila otang khandiat phi bam henrei phim jo kadang phi di henrei phim jo ja sliang phi kup janya lade henrei omdon bas ai bat utau ba kamai bainong ukamai bainong tang ban thep yala ha kapala kabape thliu utrai ki pa u ong kumne toda perkhat kumno phila jo long khela kiu shakilom bat wan ra ya ki deng bat to te ya ka yeng bangandup songhun haka bat bangandup la ban pau haka burom jonga u ong utrai kakten jong utrai Number Raspa Nyapuwe. Raspa Nyapuwe. Why you trudging right in my hallelujah? Shut
Hallelujah. Shabbat kajing Om don uban poi xiao qua lại tang dang Hallelujah. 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 U try dan rain card but pi Gabat piru. Kajing pule na gospel Bakhuid kat kum u Lucas. Kabram hame ko try. Hakata kapor u Herod u Terak. Ula yosngau lut kat yakaba ula le dau Jisu. Bad ula klumar jingmut namar don kato kane kibaong ba Yohanes ula mipat na kibayap. Kato kane pat kilaong ba Elijah ula pau. But saki way pat kiyong ba way na kinong yutulupa barem ula imbyang. U Herod ulong yaw Yohanes kalakray kli Henry way pat une ubang yos ngaw kat kine ki shapang jong u. Te ulawat lat ban yo i yo. Ka gospel u try. Kajiro eme ku Chris. Ko hanmen ko para how try Jesus Christ benta kasngi berateli ki jingpule na ka ba jingpule banengkong bat kumjuru na ka gospel yos ngeu ka juhi ka kamat pusan ane ka theme kata gade kabor jong ka jing sakhi kabor jong ka jing sakhi jongi iwe paiwe ha ka parthai barok we kham tame ka jing sakhi ki jungi ya u Chris Den mata gadau kendiat to ken ngin pusan komno bamanga mapi ngidai banlong kita kisaki jong Chris hak perthei bad hakano kurkom ngitip ba ngila banai sakhi ya ga gospel ga jong Chris ne ya Jisu hidalade da ka jing im ka junga ka jung pi ka bangi im kat kum ka jing hikai ka jung u yang i wei pai wei but bangin im ya ka jing im ka bamauhi ula im but kum juro ngitip ba lada kiwe kiwan banpan yanga kapisa sipau tangka na arpo tangka lada ngam don rengkat ban nga komno ken ngan ai ya kiwe ya kata kapisa ka bagipan ne kano katiar lada kiwan pan nga lada ngamarwe dalade hingam don komno ken ngala ban ai ya kata katiar kiwe Ladang akwa ban ai katiar hakiwe habagipan nga ngadai ngadon ngadai bandon nengkong na shop halade. Kumjuru ha kajungem kajunga kajungpi lada manga mapi ngikwa ban sakhi yaw Chris hakiwe pat ha kaperthai barok we ngidai ban im yalade kajung im jungo Chris. Ngidai ban im kajunga kajungpi ya kijung hikai kiba u lahikai yang abade pi. Den mata gadau nongkong na shabe ko hanmen ko para banlong kisakhi jong Chris hasatla ka perthei nongkong na shabe ngi don kam kataka kajing kelak bamud ha ka jing em bamarwe jungi kumbang yong ha ka tinong we personal transformation kabanongkong na shab ngi don kam kane ka jing kelak bamud ya ka jing em bamarwe junga ba jungpi Yole se mentang em kajing em kaba blem lane kamdon kata kajing yade bad kajing hikai jung Chris bad kita ki value ki bau Chris ula ai hanga kaba ula pan i hanga de nama takadau nengkong na shabe ban sakhi yau Chris setelah ke perthei ngadon kam kata ka transformation ban em yalade kat kum kata kajing kuwa kajung Chris ngade ban kela nengkong na shabe ngade ban kela nengkong na shabe kajing em kajunga kadai ban kela sha kajing em kaba ukres ulahikai ukres ulaim kane kadai ka banengkong na shape kaba ngidei ban le haba ngi ko banlong kita ki sakhi sha ki weipat kaba arpat ngi don kam kajing duai ngi don kam kajing duai bad kajing maneblei
but kane ka jing duai ka junga ka jung pi kane ka jing mana blei ka junga ka jung pi ka long ka sakhi jong ka jing im jungi ne ka sakhi jungi yau Chris setelah ka perthei ki wei kin sapet yang nga pada pi komno ken mangama pi ngilong ki breu ki baduai ne ki bom juduai hato mangama pi ngilong ne am kita ki breu ki ba mane blei ha ka jing im jungi kumu Kristan nang kong ngidei ban long kita ki breu ki badan ha ka jing duai man ka por om dei tang ha ka sngi utrai om dei tang ha ka sngi krau jong ka balang han reman ka sngi ngi don kam ka jing duai haying hasam ka jing duai hapo ka balang jungi ka jing si benta jungi barakhat ha ki kam balang barakhat but kum juru ka jing duai junga ba marwai ha ka jing im junga lada ki wei kin so I ya kata kar kom duai ke junga ya ka jing im junga ke banga duai ni ka jing mana blei junga klempep ki wei kin sa yo I bau kres u im hanga lada ki wei kin de I bau kres u im hanga leng ba ka jing duai ke junga leng ba ka jing mana blei ke junga ha ki jing le ru blei jong ka balang barok hoj klempep ki wei kin sabut ya ke jing ima baha ke junga ban makiru kan sadon kata ka transformation ne kata ka jingkela ba makiru kinwan bot khamjan sokris lengba ka jing sakhi ke junga da ka jing im jong ka jing duai ba ka jing mani blei kabar pat manga kumu Kristan ngadei ban pule ya tin ka jong blei ladang akwa ban penjun banda don kata personal transformation baladang akwa ban penjeliu yalade ha ke jing duai bad ha ka jing mana blei junga nga don kam ban pule ya ka tin ka jong blei baro ngi de ban pule ya tin ka jong blei ngi de ban kali ha ka nai ka sngi ko han men ko para kanangut nangi ngi ki Kristan Katolik ngi pule ya ka tin ka jong blei yo I ki wei ki para banget jungi nagi ko konhon balang ba pher katno ki long kita ki breu ki ba shimkhia ban pule ya kaktin ka jungblei om dai tang ban pule ya kaktin ka jungblei ki puson ya kaktin ka jungblei bat ki splendid rukum chu ya kaktin ka jungblei kanangu nangi ki Kristan Katolik shisha ngi shimkhia ya kane ka kam ya kane ka pa gi dei ban le ka badai ka wei na kata ka lat sakhi yang abade pi shaka perthai nak bantau kres hato shisha ngisim khianem ban pule ya ktin ga jumblei hato shisha ngisim khianem ban puson ya ga ktin ga ba ublei ula kren yangi kham tame ngitep maka bible ka nei ka wei ga ta ka kot khoj ke jungi ka bangi ngi dei ban pule ka bangi ngi dei ban em kat kum kata ka jing em ka jing hikai ka ba ukres ula hikai yangi ka ba ublei ula pan pau hanga bada pi ha ka bible ha ka jing tho ba khoj den mata ka dau lada mangi ngi kwa banda don kata ka jingkela bamod halade balada ngi kwa badon kata ka jing penjeliu yala ka jong ka jing ha ka jing duai ba ka jing mana blei jungi ngi don kam ban pule ya kitin ka jong blei ngi don kam ban puson ya kitin ka jong blei bad kumjuru ngi don kam ban kren ya kitin ka jong blei ha ki wei nang tapat ka balai ka dei ka jing it bad ka jing isnai ukresi nado ba wan sak pertei nado ba sedang ya ka kamelap ka jungu ujisu dalade udon ka jing it ya ka pertei kumbau pau doni ka jing it ya ka pertei kumbangi pule ha gospel jung Yohanes ublei uije ya ka pertei hadu kata-kata ukresru ujisuru kumju uij ya ka pertei hadu kata-kata uij bat hadu kata-kata yang apa depi den mata kadau ukloi ban pha yala ka jong ka jing em ukloi ban shashutam na ka banta jonga bat jong pi ngiru ken ngi don kam kata ka jing I yala de klampep ka jing I ya ki bahinga sem ka jingi ka jing I ya ki weiru kumchu bat ka jing I ka ya rengkat ka ya lang bat ka jing isnei ka jingi den mata kadau ko han men ko para ngi hab band pen scam yala ka jong ka jing im ka junga ka jung pi ha ka jing I jong Chris bat ha ka jing isnei ka jong Chris lengba ka jing I ka junga ka jung pi lengba ki kam isnei lengba ka jing le isnei junga bat jung pi
ngila banlong kita kisaki na kabantau Chris ha kaprathei baro ka wei kababut hadin ka jing e bat ka jing isnei kadai ka jing map ka jing ya map jungi wei kalong ka wei kalat ka banging in saki ya Chris hasatala kaprathei habangi pe jala ka jong ka ing ka sem habangi pe jala ka jing em bamarwe jungi hato shisha ni kloi na em ban ya map markeliang habaki wei ki penmong yanga habaki wei ki wan ban penthod ya ka jing em ka junga habaki wei ki wan ban penthod ya ka jing ka yo ka kot ka junga ka jing don ka jing em ka junga hato ngalong ne mu tau bru ubakloi ban leit pan map ne ban ya map ni haban keli la deru ko han men ko para kane ka jing ya map jungi markeliang kane ka jing map jungi iwei kalong ka wei ka sakhi ka jonga ka jongpi nag bantau Chris hasatala ka perthei bar klempep ko han men ko para ka jing ya lap ka jonga ka jongpi ya ka ktin jong oblei kalong ka bakongsan ni latip ban ngilong nadu menni nadu basdang ka jing ya lap ya ka ktin ka jong oblei kam dei tang na ka sur ka banga kren kumba kren manga mata khmat jongpi hanrei da ka jing im ka banga im dakiktin kiba ngakren den mata gadau hakane kasngi u jisu lengba kane ka gospel u khot yanga badepi bangi ngidei banlong kasakhi shaka berthei kumba u jisu dalale ulong usakhi ha kapor ka bau em bat hadu manta kalimat u jisu danglong usakhi nagabanta ka jing e ka jong blai nagabanta ka jing isnei ka jong blai te mangiro iwe paiwe ko hanmen ko para ngide banlong kisaki nagbantau Chris lengba ka jing em ka bangi em ngide ban kan mau lada ngimlong kisaki nagbantau Chris ngimlong kisaki jongno lada ngimlong kisaki jong Chris klempep ngin salong kisaki ki jong kusut ne ka jing dom jong kana ka perthei hanrei ublei umkwa yanga badepi bangilong kisaki nagabanta jong ka jing sneu no jong ka jing dom hanrei Chris ula khot yangi ula jet yangi bangilong kisaki jong kasaki jong ka jing shai shasatala ka perthei den mata ka dau ha kana ka step to ken ko hanmen ko para ngin ya duwai to ken in IT la de ba manga mapi ngin la ban snap ya ka sur ka jung utrai khamta me ban bud ya ka nuksa ka jung banlong kasaki shasatala ka perthei nagabanta ka gospel nagabanta ka jing em ka jong krisi dalade and your Jesus Christ Trongin yang yin pla la ka jong ka jingei ngangai hau blei upa badan bor baro unong tau ka beneng bat ka kendau bat hau Jesus Christ kun ba maroi jungu utrai jungi ya bolapun no man sem bakhuid ya balakana kamaria thei soti ba sha lebein hau po pintus pilatus lasana pnayu laya balatebyu laya shikbayap ha kasngi ka balai ulami pan ni ka bayap ula kiu sabeneng usong sakamon ublei kupab dan borbaro nang ta wan pat ban bishar ki bim ki bayap ngangai hau man sem bakhuid ha ka balang katholek bakhuid ha ka jing salok ki rekhuid ha ka jing map ki pop ha ka jing lipat ka do pat ha ka jing embom jukut amen Lai spa nya pusa Kapliang lembadu puya larunut kawan terwa Gajing
duai ko para baka jing kenya jonga ba jong pi kan long ba pedang hunak madu bleu pa badan bor baro to tribe yang ji jongpi naga banta ke ji ro ro ke jeng ju ka jing man toy ngin balang ku jungu baro ko we ko blei to pedang da ke basbon ko trai ngi kerpat ya ki jing trua jong ki pa jong mi baya kata ke bangi ki pla da ke jingej baru blei Kinyo ya ki sakramen bakan jabaneng dau Kris utrai jungi amen utrai don rengkat bat pi rengka bat piru to kentu wila ki danut kentiu ya ki shall try to nginai ngui trai blei jungi a song hok bat kate da shisha kalong ba shong hak bat ka badei ka dei ti jungi bat ka jing penem yangi haman lakapor bat ka jaka banai ngui yami ko kan rat ko kpa bakut ko blei badan bor bat bom jikut namar walada memdan ya ka jing ro jungi pen ban ka jing sngu jungi ka dei hi ka jinai jung me namar ki jing ro jungi kin kim pen yar a ya ka jing krau jung me henry ki arab yangi na ka banta ka jing pen em leng bau trai jungi u Jesus Christ bat kumta rengkat bat ka kan hon ruai jong ki angel ngi ro yame bat ngi pen bana da ka jing kmen Bakhuid Da shisha melong bukhoj ko try ka thame jong ka jing khoj baro namar kata ngi kerpat im open khoj pan kantang ya kine gi jing trwa jungi da ka ba pha yo man sim jung me kum kam jer halor jung ki bakin kala long yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesus Christ hakapor bladi no yo badala kamon snobha ula pediang ya ga jing sha sutom ula shim yo kpu badak baingu yame ula kediai u badul ai hala gisunran uong toshim batabam na kane pibaro namar kane kalong kamet junga ya kabanai ti na kabanta jongpi Hakaju korkom enda lalaya bam ula shim yakukuri badik baingu biang yame ulai yaka hala gisunran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kakuri jong kasnam jonga jong gajutang batamai badbom jukut ya keba en penme na kebanta jongpi bat na kebanta kibabun na kabanta kajing map ekipop tole yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing ngej kata sin bangi bangu
Namar kata ngi bapan manta ya kajing ya bat kajing me pa jungu ngi terwa hame kotra yuk pu jong kajing im bat ya ku khuri jong kajing pen im ngi dai ngu adam namar melenyew yangi babet ban yang akmat jong me bat ban sakri yame da kabas ngeret ngi kerpad yame bangi bayo banta hakamet bat kasna mukres ngi long kiba lapanitali ka we daumen sem Bakhuid Tokan mau kotra ya kabalang chongme kabala priang setelah kepertai bato penjana ya ka ha ke jingi rengkat badu Francis ukpa Bakhuid jingi ul bad marwen u bishop jingi kakan hun ki bishop bad baro ki lingdo Tokan mau lem ruya ki hanmen ki para shenrang bad kantei ki balayat ya da ka bakermen ha ke jingme pat bad ya baro ki balaklat no ha ke jingi snei jongme to priang ya ki sa kajing sai ka khamad jong me to isne yang ibaro ngi karpad me barangkat bat kamaria thai sati Bakhuid kakmi jong blai ujisa Bakhuid ukurem jongka ki apostol Bakhuid bat baro krekhuid ki balapen singa bahaya me pateng la pateng ngin long ki babet banyo bantalem ha kajing embam jukut bat bingin ira bat pandan burom me daw kun jong me uji sukris Dau lembadu bad hau kalong ame blek pa badan bor ha gejing yalong kawe jong men sem Bakhuid baro ka borom bergejing ro chunom la chunom amen kumlah hukum yang ngi daw nong panem bad kumlah hikai ngi dakstin blai ngi no banong Kok pa jungi ba beneng kalong ka Bakhuid kerteng jungme kanwan ka hima jungme kalong ka mon jungme ha ka kendeu kumba beneng to ai ngi matra ka jungam jungi ka ba hala ka sngi ba tamab yangi karengkang jungi kumba ngro ki ma bi ke bless new yangi badwad yalam yangi sha ka jing panshoy henry to palai yangi na ka basneu to panlai yangi ngi karpar ko try na ka jing sneu baro ha gijing sbon jong me to a jing suk jing sanya ki sngi jungi khnang ba da gijing rap ka jing isnei jong me ngin laj bar bor na ka pop bad ngin yo jing da na gijing janjar baro kat ba ngi ding ap khmelenti ya gijing kerman Bakhuid bad gijing wan pat jong nong panem jungi uji sukres Namar kajungme kalong kahima kajungme kabor kaburam chunam la chunam Kodra Jesus Christ me belong haki apostol jong me kajing suk ngai api kajing suk junga ngai api wat pe yaki pop jungi henry yaki jungai jong kabalang jong me but ha kajing sabun jong me to ai haka yaki jing suk bat kajing etali ka wei kat kum kamon jong me mame ubi mat basan char junam la junam amen kajing suk utrai kanon barabor rengkat bat pi rengka bat pir Dong ini terwa ya kada ke jingsuk iwe ha iwe pan ke jingsuk bat pi. Kukun lang bro me bagi toki boka percaya dosa senayangi kukun lang bro me bagi toki boka percaya dosa Hakmi kulang brod jong blay hakmi ubakid na gipop jong kapertay sukito ya kibalakot sha ka jing kawai jong kun lang brod ko kan rat ngam shang hok maman rong apo kayin ka junga kan resh ong dan katin kaman sem junga kan sakya hi Amen berkasna Chris kan ribet kelamingi sha ka jing embong jukut. Amen.
Commandments now, Chris. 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 Bansaki ya me shasatala ke perthai lengba ki kam ki ba le lengba ke chiem ke babaha lengba ki ktin ki bangi kren ha ki bru ki ba ya kan do ha ke chiem jungi ba man ba ke ski ba ki ba ngi mlang salang bru chu ko jisubi je ina wanra ki ba jungi ya baro ki ba bang ki basitam Badan hospital, berang syasuman menta, kijing bang baper, bat kumjuru, bagi balawan pai naing, balado jikermen, banyo jikon jikia, kutrai teman kau yaki, mereka tulanan menta juki, pemikiru kinyo biang yang kata kijing kau jikia, bapula, iwan rak maju meko jisu, ha kena kelebat ke bakerpang,
na kebenca kita kibru kepala pejano kejinget kinong popa setelah ke perti kirang bagi kun samla jungi kilong kemi jungi ki hap ki barat ke jungi di bango bahagia jungi baper kejing snow baper kejing snow jong kana ke perti kita iki kotrai makin kelak babut pamagiro kinla balong kisaki ki jong me Jesus ni ID la de hame ni ID ke perti baro gawe kam tame kotrai ni ID na ke benta ki program jungi barak khai salong hakine kisnge ke basawan Jesus wan pat krisyanengi wan panai boringi ni ID la de hame o Jesus bi wan bersimti yengi wan pat klanyengi wan panai boringi wan pat penshayengi wan pat iyengi kalanti jongga jung shisha bangila balong kisaki jongme lamba ke jing em ka bapha ke jingi ha sutla ka perthei tong ni adwai ya kitu ki ba mela pan klain da ki sakramen jongme kotrai tos ngeu bha ban kan teu da ka jing arab klemput jongme khnang ba ngin yo ya ki so jong ka jing suspa ha gijing maya bat kum jiro ha kir kom em jongi daw Chris utrai jongi Amen. utrai dan rengkat bat pi Kabat kiro. ublei badan borbaro kurkui pi pa badukun badaman sem Bakhuid amen to lech suk ij bat shukri utrai da ka jing em ba ha jong pi Isawo yau Palei. Sao spa laipo. Sao spa laipo. Sapra sipai basuru Chris Sapra into bersyating twin Tinjaru Chris sisungin pun unong yalam rembang uslim Kemting syapting Aburam hokwa berukun hamen sim Bakhuid Bapa meningkong tujuh mitau berbol jenam la jenam amen. Dan ya roh yo try Jesus Christ jenam la jenam amen.